Kayeng Father Provincial Wanyang ubelasya pengentang ling do so blay dangshen. Kalapin long iga jeseng kerupang kum ka jeseng sngongo na kayeng boro ko way. Ya ketika jeseng lapen long hamadan shnong nong kanyang haka balas dangru iga jing lianyam na kajing ya procession bat la yoru iga jing terwa ban kanyai ka mas bakhod do Father Provincial Wanyang ringka ka jes nok tilang u Father Joby Matthew OFMCAP First Counselor, Father Brilliant OFMCAP Counselor, Father Vinesh OFMCAP, Father Jean Swanyang, Father Thelespar Nonglang, Father Resto Shala Bad Kiwe. Hakatika sngi kayeng kala airu ikajing ay sngopa yaki reuniam ya baro kentup iki lingdo ki blea donlang ki sister ki head catechist ki re rangba ka balang Catholic Bad Kiwe. Hadin ketika jing lianyam layo ruban ot yukik mat ki samla na ki balang bat naka nongston jelanyam kilawan ban pinbernya di kajing ruai kajing shat gospel Bad Kiwe ki jing pinbernya. Utayu Father Provincial Wanyang udiu kun banyo jong uba poisting karbani bat kakong Esther naki prangut ki shipara kentup iki langut ki kentay pat sangut ki shinrang bat yu lakha ka shnong nongkanyang kapade ko way ni ki shnong nongkandong hagathay nongston bat kabarang sa din pa habaro kilyang penban nakate ka shnong buon ki so ki batyang kilami kentup na do ki players ki balalet banishim benta haki klaba per jong ka sor shilong bat shari thor jong kari India. Nangta ki officer ki puliat ki sipai ki nurse ki brothers ki sisters bat ki langut ki father hadu menta bat ka bakham sngoutnat ka longba hagate ka shnong ka don tangkowe ka balang kata ka long ka balang Catholic bat ki don hadu shispat nomieng eye ki longyeng habakhen ka lomlang baro hadu kini ki sngi. Cái cái chính ấy cái kitab chung Hebrew ko ong ba cái chính cái bang isnyo bang imla bang isnyo tikana bang imla bang isnyo tikana lagi cái hinrei nila bang tur syakmat warna dang him isnyo tikana hinrei ni tur syakmat
U Francis si bukui ke kejinget ya u kejinget uang ba ngan syakri ya u kenrat ya u syakri hakapor ba ukwa ban le jale thma ukwa ban long paunam manong tau u sipai ba paunam ukwa ban long ban pen paunam ya ipa i mei jungu ya kasno ka thau jungu henry halanti u blei klio ko Francis pikwa ban syakri ya no ya u kenrat lane ya u syakri tu Francis wong no ngakwa ban syakri ya u kenrat ban syakri u kenrat menta gamut hablek phai no sha asisi berkhat pi lek phai no sha asisi ki briu ki lek kimi ki pa yu ki expect yu ban long briu bakrau si pai bakrau henrei menta wan phai no sha asisi tib e ban ja yu tib henrei don ka chingai bau blei ula jeti u ban trei ha ka priso wan jungu ulek phai no sha ka shnong asisi bat bot yu jisu kamaret suti kamtip bau jisu unsa yait haki lor halor kaduriau kamtip bau jisu unsa penkot ki bamadla kamtip bau jisu unsa penim ya ki bayap kamtip bau jisu parang tu jingroi mo Mary, did you know that your baby boy will walk on the water? Berkat kemaria kam tebik tu ki bro mereka tin jong belai ko no kemaria ka bu hapo dono jangka ka bu hapo dono jangka ka pusan hapo dono jangka kata ka jingai wala da kam teb penjai nrei kadon ka jingai ka bakrau bau kun juga un salong unang penim wa Abraham ka jingai ju wa Abraham haban ino ya kaying kasam jungi ya ka khandau ka kendau ke siap jungu i mei pa jungu parlok parajor jungu ki jingri jingtap jungu kamdai ke besuk subuh ngi onga ya pi ginong kaniang ya pi ginong malangdal ino aki kisam jung pi ka tharti jung pi ya ki kaspa ka pho jung pi lech ka jaka ka phimte trai kolong ka ba yang iban ino kamtam le ya ka kendau ke siap kolong ka ba bani henrei wa Abraham da ka jingai oblay ulay madu kongo ya oblay manlay siya takari ba oblay wala kulari ya o uino nadong siya dong marabalay kajingko kajingit ha oblay uenok ni pule ka jutang barin uenok ya uenok la shimno ya usya beneng bat mensim la shimno ya usya beneng balay kaktin oblay ko ang ba wenok ule ya kababha sudah na kata kada ublay usa shimno ya u shablay kajinge jungu kajingle yiki kamba bha jungu jingle jungu yiki mon jungu ublay u shimno ya u shablay dan hi phai shi kajingule bani kong menta kasngi u abel balay ba ublay priang ya kajing ai ya kajing kenya ya kajing terwa jungu kan Henry priang ya kajing terwa jong u abel balai beli uklam priang ya kajing terwa jing kenya jong u kan Henry priang ya kajing terwa jong para jong u abel ka kitab segi Hebrew ko angkum ne ba da kajing nget u abel ula letterwa ya kajing kenya ba kham krau ban ya ukai ban kajing terwa jong ukai dah ka jinget ula lek terwa ya ka jing pinya nak terdau ublay upriang ya ka jing terwa ka jung ngadala reflect ya kine nga puson ya kine nga bangadang keren bentan kawan kene bangadang puhapor banang puson long ba kumne kadonot ka kamkraw ban ya kajing ai kadonot ka kam kraw ban ya kajing ai had more mothers than the gifts kadonot ka kam kraw ban ya kajing ai ukai uterwa kajing terwa
kenrai kado not jeng u ka jengai no blai kado not jeng u don jinget usule menle kumong no obligation ka duty shu pendap rukom blai terwa blai padiang mare ngai pa ngakwa kali pi menta Kila ai yo kun jopi kun kado jopi sha ka balang ban long uling do so blai hato pi ai da ka jinget bo un satrai ha ka balang jung blai ban kring ye ki pa jung blai ha u lane pi don ha po men sin ba pi kwa ya ka buram halade nelane kumanga ong mentan ba pinget ba ublei sa pelong ya ukun jopi shisha utau atiar joka jingsuk u atiar joka jingkmen ba ublei hi ulamang Namar kalai kalong kakuri jonga kasnam jonga jong kejutang batamai batpam jukon ya kaban penmina kabanta jungpi bana kabanta kipabon na kabanta kajing ma pia kipom tole ya kane ban kan mau ya
nang ne hang te hayeng padang kirang baru hila banyarab lam Dia takti berulang. Sehingga berwarna semai sekemat